出国那个 slam 中午脑山起嘛。Ke beliau bom juga ban solusi ini no hajing im junga sya ngampat se ngampat don hiru beliau don ki mak long ta te don ki beliau ki solusi don ki subhan ki bo ni ki subha nomor play ngawat ki beliau ki set kelai ngabun bun sir ngapu sam ki be ngam pun pau jung dom num pun pau nomor play ngam ju kwa ban bu put ru nomor ngatip ba ladang put nga ka bai nong no play ki num ga so tengah ia berkata bainong kepada ublay unai yang tahu beliau boleh kam bam hok yano tapi hamanlah ki kentin ki don lagi jong ki jingmut ki don lagi jong ki mining masih kum kentin kasih kabi ong bam kemut bamja bam do bam kuai bam khana bam alumuri pat kum ta ter te kalau don ka kentin ka bala si ka ba mi ba ong ka kentin dalal kani la si baro ngi ju snow hi ha kani ka job ka menta ka ba kibre ki ju panon kami kini kentin kemut ki broker lane ki middleman mo ki baju don benta man la ki office menta ban yarap ki brio ki wan ki jengai ki bam tip ya kalanti ya kumno bakin le ban pendap ki kam ki jam ki tu di broker ki ju yarap ban ki yo ka jing mentoy ka tu ne batru ki dan ru hadu ki jadi thiet ki jaka putar ta klem gini khimla so ban ya te what ka deal ka 10% 50% ni big boss ka 20% ni big boss so la don ni broker ni ki dalal dan re ya kading pendon kam la ne kajing pen syong nong rem ku jongpi ka syong ka mindset ku jongpi ka mindset jongpi ka long kumno ka mindset jongpi ka don kumno kata ka syong ka mindset jong tu ki bri ki ba sim ya gitu ki kentien ki kentien ki bakla re normally kene kentien kam dei ka ba bakla la se but ngau la nong kadai ka kentien ko ngi ju penan kam bi dong ki broker la de kita mo tan rei ka jing snow ku jung pi simet kadai ka karakter jung pi ka ba pi penan kam kala bat ka mindset jung pi ko san